Kajing beteng bene don bo jang ki khon ka Meghalaya Commercial Truck Owners Driver Association MCTODA yaki truck kit ko jang ka Southwest Khasi Hills Truck Owners Driver Association kam shimlakut bat kadang yai beteng hadu kini kisngi ha ka ba kala dan kajing sha rapor ki truck kajing sha pan ha ki mar ki mata bat kajing sha thangru yaki ko President ka Southwest Khasi Hills District Truck Owners and Driver Association uba Skingford Longbri akabe day bat ke jingja ulapan pau ke jing sngo khia ka bejur akabe day bat ka kam ket kok namar ke jing bam ya sngo tho jing mut hapdeng ki arli ken hun akaba ke jumi ke huri hura man ka por ule thuru manaka liang ka association jong ka Southwest Khasi Hills District kam jupen win yeki truck bat ki driver jong ka MCTODA Henry makipan man kapor ki penwen agani ka sngi la yo panya kren bat ki nong nya trong jong ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Association ki bam kwa ban pen pau kerteng akaba ki tho ba ki ju sha penwen bat sha berngam bersit man kapor ha ki dikhon ke MCTODA Agani ka sngi kala don ru ka jingelang kerke jong ki khon ka Southwest Khasi Hills District Truck Owners Driver Association akaba kila kentat ye ka jingai jingmut ke MCTODA ban ya the serial number Henry kila rai ba ka jingkit yo ko kan long ben marsan po percent khnang banya emlang khamtam ki trai jaka na ka district Tang ya don hang ne hindang sudep wa ya kan ka meeting jongi na kaleng ki truck owner driver association jong ka Southwest Khasi Hills halor ka to ka meeting ka bangila wala khot da ki try cook try factory hapo tersat te ka to sngi mila pan pau ya ka jing e jongi hakabaya dai bat kan kam kit cook nang ne na po onong than nong jiri namar baro sikatana do bas dang hi ngilapan pau bada kumno hakamat jong kiru pajba ngilapan pau bada kumno kumnoro idai banyo sanpho persen na punta jongi ka Southwest Khasi Hills bat sanpho persen nam taka MC Toda kata kadai karai ka balami nadu ningkong lingba ki pajba reha to ka sngi ngilapan pau ya kane na kaleng joka MC Toda kim pedang ya kane karai jongi ya halor kane ka nongrim menta ka sngi hato ka sngi ngelapan por na ki try cook bangin dang ya por ban perkhat sani phang ka ka kam tementang lalum meeting akmat jong ki pajba tinggal pau ya kata ka rai jong kam sudah ba kim pedang ya kane ka sanpho persen re na ka leng jong ki pajba jong ni sanero dadu pastang ki yang baj hak ta kanongrim balada kim pedang ya kata ka sanpho persen nak ta ka am sicoda ba sanpho persen nam ta ka Southwest Khasi Hills ka kamot ki nang ni na ka meeting jong ni do kala mi karai ba kim pedang ya kata ka jengkwa jong ki bakin ba ki ong ban yaj ka sira nombar ne ka lan jong ki te ngi re ka ba sosi ka ba sosi ka long ba maki ki penwit ki le ben ki le don bor ki driver jongi ki pen hap ya ukuk hasurok ki thang ya ukuk hasurok kane ka long ka ba ngi ong bangem so ya hap kum ka asyon namar ka asyon hi kadon ka an ba ngiro ngidon ka hok ban seng ban ban phom ya ka asyon bangin pej ka dong ka thai ban pej ki bru la jong andre kane ki jing le don bor jong ki teng kala kata sisa ya ki driver ya ki nong ya ki try truck ka bawan kit ya umar na kane ka dong ka thai te ka jing kwa jong ni ka long ba ine imlang ine yait lang da kalanti jong ka jing suk mdei ban penwit mdei ban lor ya no yonoro kinu ki driver kinu ki try truck ki bamon ban lej sakam sitoda ki ai ba kin lej luj bat kinu ki bakwa ban join bat ni ka Southwest makiru ki dei ban don ka lenti palaj luj ban don ha kono ka sion namar ka kam sion kam dei ban sap ban bor hang no ne ka kam sion kam dei ban le don bor ya no kata ka dei ki jingkwa jongi na ka leng jong ka Southwest Khasi Hills te tangkane hi ka jing pensai jongi akmat jong pilang baro pajba jong ka Southwest baro bangi ngin yang baj hak taka nongrim bangiru midawa baj takum no kumnoro bangin ya imlang kata kalong marsan pho persen obligation